Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka samla na poh West Khasi Hills kam shym la lah khlem da jaw ki ummat hadien ba ka la kynmaw ïa kaei kaba la jia ha ki san snem mynshuwa, ha kaba ka la ngat ha ka apot jong ka jingshah bat bor. Ïa kane la ïohi ha ka jingïalang kaba la long ha ka sngi Thohdieng ha Mawrusyiar ban pyrshah ïa u runar uba la bat bor ïa kawei ka khynnah samla. Katei ka samla kaba la ïathuh ïa kaei kaba la jia ha ka san snem mynshuwa ka la ïashim bynta lang ha kane ka jingïalang. Bad ka la ong, haduh mynta nga la mad ïa shibun ki jingshah kren beiñ, hynrei nga pyrkhat ba kiba kren ai kin kren. Hynrei nga kyntu ïa ki para samla kiba la hap ha kane ka apot ba kim dei ban duh jingkyrmen, hynrei ban ngeit skhem ba U Blei u don ryngkat. Snem shibun ki jingeh nga ïakynduh, ka jingshah kren beiñ bad ki briew ruh ki ïakren haduh kine ki sngi, hynrei ngam pynsngap ïa ki briew, nga trei kam ba nga ju trei man ka por. Hynrei wat la katta ruh nga ïashah ïa ka jingkren jong ki briew. Nga dang mut ba nga tharai ba kat nang mih ki sngi ki sa nang jah noh, hynrei kat nang mih ki sngi ka nang jur nang jur ka jingshah kren. Hynrei nga pyrkhat ba nga ong kam lei lei ba ki briew ki kren ai ki mat kren. Bad ha kine ki jingïaid lynti ki jong nga, nga ainguh ïa ki briew jong ki sorkar namar ba ki la ïarap ïa nga. Bad nga kyrpad ïa phi ruh, i para samla kiba jia kum kane ka jingjia ba nga ruh nga la dep mad. Wat nym don ka jingduh jingkyrmen ne ba phin lehraiñ, phin tieng ïano ïano, wat nym don. Ngeit skhem ba U Blei un don ryngkat ha ki liang ki jong phi. Bad phin sa shem ruh ïa ka jingbha. Wat nym sngap ïa ki briew, nga tip ba kin sa kren beit. Hynrei wat nym sngap ïa ki briew, lada ki kwah ban kren ai ki mat kren. Hynrei ïaid beit ha ka hok bad im ha ka hok. Tang kata U Blei un kyrkhu ïa phi bad un ïalam beit ha ka lynti kaba bha ïa phi.